Ka Henyu Trap Youth Council sing kami ka arp sautari ujamang arjar posau kala IT ya ke henrungut ki kana kasi kibala kerni bandi drog hakawe ke rehabilitation center kabadana asam kabala tip kum ka Alive Again Foundation kabala pe ber kami hi daki samla kibada ki kasi kibala la banang ban ai ka jing sumar ban penwan biang syaka imlang salang ikibabun ki samla kibala ngop hakikam basyate merau hakijing di ki basniu kane ka jing IT ka seng ikini ki kana kadai na ka jing krani stu jimutlang bat ki bahaya ngasem jom kita ki khana ki ba kaseng kali oban bad aka jing khan radrok ba ki don ru ki brew ki bla pun hi ja kaseng ban wan chimti ki tu ki bla ngop hau drok ubadon boklang kharang do vice president kaseng ulong ba kaseng kala pha ekni ki samla ki bla ngop hau drok kadai lang ba ka jing wan shakmat jom ki ba hi ngasem Ka choisi hi na du ka pe jung ni la bana ye ta ma persya drugs ni la keren ro sikila ta ko bon ba ngim isi inu ni drugs ni isi drugs ni isi drugs sama bal mo drugs poi ke jung to ka poi ke jung ti ka poi ro ko ba penyap breu ni tau drugs Tiga sukuen bandong ba ke choisi hadu bentam ne ngidang ye khandra ngidang ye khun persya in drugs nama bangi suthu baladang ye khun tang sisi asngi kanam la ban lo ti habang ye khun yu drugs bat penduk jat itu drugs jadi bentik bahalan de jong ta ngi khun rum ban pen im ye kam sim jong kini kiblang ngok drugs Tiga sukben ba hagni ki da si bladam bana liang jong ki dikhot joke choisi ngila yo na lagi caka jong nomba sulong idon ki bangki dikhot lembah ki district unit ki circle kilale ya ketika bentang sukben ban thu ipi ba kat ki bangi yo ban kena di drugs ni jishim kontak nomba jong ki family members jong ki Joki kwik pa Hare susi ban au baki don ki family Haka po ba ngila sim contact number Ngila phone Ban po answer office Ki man Ki don ki family Lele ki kwik pa Habang ngi pawan Lada ngi kem Kumenen me ngi pawan Kumentang ngi kiwan Balada kiwan ngi yok ban ya Selamat ki Subuan cibuan Ba Kini kihendruk tadi kilong yang Kisngau kisngap ya kajing khot trong kan hon trong sen kidon bleng joki ki bawan hi no kilei itu ya kata ka jing trekam barat ba jong ka choisi bakum no ngini kon percaya doks kidon ki balwan ofai hi ban terwahi ndakam ta ka baha kamniat jong hi ngasem ling baki khon ki joki blangam hawli jingdi ti hakni kaski ki bumta ngila lek ton gi likem dakaba ngila yo jujur Milik yang video dan kita ngilah trap politi. Di lembah kerja menjulang bahaya sam. Bat ngi sukumen cucu panitu ipi kuwe. Bangilah don kerja te. Bat ni kala Alive Again Foundation. Kabli Foundation ke Balaron dan ni belah peniak di baru pasar. Wini kisam lah. Ubah ngi don kerja itu kerpang. Nambar balang bau nusam lah. Kibun kiwe pat kibelang ngop. Mentah kila ki empat dan ni lari baik ke kecik em. Lap thau thumai ke chim ke chong dengan sukuman mentai bai baru sai la don kat bat ngi hang ni ban pick up igni khna de hat ka first day haka khakna trek la dang bakla ngila lek ban IT ban lek jingok la de ban pedikna bakalong kumnu ka rehabilitation center dai herangi i nadu kan environment hadu ka jingkho jing suba ban hardo ka kom eye treatment ngi i kalong ka bapaka di terdang ki family ki ko ngu lane limbah kata jing witness ke jongi ba hang the ngilayo bani kera sahabat ki hang ne anom aslong menen mesisngi ba menta kasngi layo kilayo bani keren face to face bal baro tinang liang ka jongki kila sunghun ba menta kasngi ngin IT no ekini hindrungut hang the hapo
rehabilitation center ka ban puasa ngabu ban ong kum ne habade bat ka rehabilitation center jong i ngilawan pej la jong kman ngilai i ka bakum du ka center kalong namar ban you compare ban ki we le se don ki ya keno yo kan tho ba ki rehabilitation center ki ba shuka mai tang ka pisah te ngina ma ban dan ki don ki bakum ta andre uniu somla udah samla ya ka ba habang ilai kdo ya kren i ong ba mentang ngam fokus yo lani ngam hakapun masang misal si kalong ba jenjari i bakum nu bandron ya ketika rehab center hari menta kam dei syuk kepisan rei ukwa ba kam sim ka batam lani kam sim bukur dah te ngi i bo ulong profesional namar balai ngong gum dan mar yala de ulama ulai ya leng bakan de kecing kalenti mensyang ngadang ya tho khana lani kren bangi thong ye phi namar ki kam ki ba philale ki bolong persya ye ki mang salang lani leng bagi kam di ki ba philale herem ta ye phi ngi thong namar philaim hakaji im ba ngi kwa ba phin pen baham lang ki we mensyap ngi thong ma philai kam siam ta ngi thong ba philale ye ka kam ka ba ban pen im pat ye kini ki ba la syak dang syak te syak khom hau ne uchat jindi ni tu drops ya ka jing sendio haji sisa ka government ka jukran de ka juang ba ngin hab ban ye train kan anom la ban len ki jupan ka support na kiram basnong na ligi dor basnong te ki dor basnong ro phite hapok kasnong ki dan segi seng samla ki dan segi pressure group de kasnong bre ka jupan san nangi tengang is kamba lada kadon sya ka jing train lang nado ka benta ka bakam hapok hado amta bajrong ngila ban rat kong here ban chuang ba kim long well qualified lani kim long experience ni kam how to tackle lani how ban yakun new drugs kalong ka bom la long ma pedang ti le si ka la ban de tang ka jingkran ka ba ngenam la ban len mo kren ji shisha ki babur ki beri udan ka an menta di maki shin ba pen ken ai ki bun ki bada uniform ki kerni how drugs ngangit baka department kesawat kepang ya ki bakum ide ki kena uwe samla badan hang dem ta lingba no uniform lingba no we no pulet swat ungap drugs pin ong yo hato pimbang tang bangi kena drugs mangi kakta ya ka department la ni kakta i berbadan ka ai haji sabi di ban ai ka jing trilang kan tiki khon ju ki he ki han nganam mention kerteng ki babon ki ngop honu jat jing di henry namar baki di beruspa kilak ban pensyong ki spread ru di kat baman hang to jadi terda wat ya udrak si omdai ban ong ba ngin ya krodi namar umla ban tep ngadep krenteng te kenten umla ban tep kalak ban wan haying jong beruspa hau ba wat hau badok ro mantaki ski ki babon ki kena ke mo ong we ni kirang ba kena kena li ka balada setiap ka bom damit ka tarok ya di drugs ia ke bang haban jer keteng kadih po tipo mizna dan no deng joki gitu kumno ke treatment nte kumno kisha treat partial ro lesi wat ha ka bam kadi bat kum ta terda ti kim shom layu ta ka jingkot bapura kilawan chen nong ba sulong ki ngop biang bat leng ba ka jingkop jongki hayo hat ni kendo mi obat ki don ki kena bere obat ti leng ba ka jingkot ngu menjurang jong kemi jong to kena menden mensiski obat menden kawan dem tak ski le menjur ban pha chathi ti kani kedika bantai ka bangila pendap mendak ski bareng ni scam mo ba ka jinglong ka ji im jing yu bre ni nom la ban lang ni or ni hap ni bakla khen bakini khna bar khoi kila or kila ha ka ji sap ni shoy ka ji lam bakla jungur jong no ti ndai ni scam ba ni don dia ble terngeda badan bor lo baro nangis ke balang bajong sa yo an thau mai pa ya ka ji em jing na instrument cibun bai baru rile tu bahang thiam dei tang ba ki hikai kum to here ka don ro ji hikai ba kum do ban tip ka duai ka pirat bat ka bible study ki ba ki ju share deng ni chong